Spak Sapo. Lai Spak Sapo. Wan Paraya Roya Tran. Hallelujah. Remani Babulong Bay. Hallelujah. Raju Try La Jingayu. Hallelujah. Lahi Sabtu Yakenku. Hallelujah. Haka ketengok pa pada kon pada mensem bakhoy. Amen. Kajing e jung tra jung Jesus Christ bat kajing e jong blay lam bat kajing slok jong mensem bakhoy. Kindan rengka bat pi baro. Kohan men kopara hakan naik step new blay bangi wanak mat kedewan ke depan pengen pa show blay dragon rat ngin maaf na banta kilat kilat kitam kidena kipop kisang kibang gilale. Nang bagi jing maaf jung u kipop jungi ngilong kita kikun babit dor ban si bentang hakan naik kayu keris bakhoy. Tekum tangin pa show daga jungi onglang ngaplang hau blay badan bor baro pada pi kohan men kopara bangalale pop sibun dagi jing perkat dagi kedin dagi kam pada jing lek-lek junga dagi jing lepala junga dagi jing lepala pakrawe junga namar kata pada kemeriah mekut kabaisa kete seti ya ke angin bakir kut pada pi kohan men kopara banduai nang pantai junga how try blay jungi Ublay badan bor bro ini senengi, badalama bigi pop jungi, onya lambingi shaga jungi embam jikut. Amen. Good try to listen, good try to listen, good try, good try.
Duai kepang nak banta ka Emil Daw Alang batu Charles Mauli bat baro kikon kiksi kijungki kum khatam nak banta ka jing tibru ka jing tible ka jingki nak banta ka jing koi ka jing khia ka jingki khatam nak banta I Emil Da bat I balin sha ba don apa dengan jing sitam ka med bat kam sem I duai hablay nak banta jingki ba blay trakan rat un knar kiti jing ki bakin yo ege jing koi ka jing khia ye dua anak banta kai gasem jong ye dol si non klau ba berborok ki kun ki kiti ki jung ki ba blay trakan rat un ri kondong ye ri gasem bat un ai ki jing koi ka jing khia akalang kamet bat kaman sem kum juru ngi ai ngu kai gasem jong ye senovia non klau ki pen pau ka jing ye ro ka jing sngu ka jing ki yo blay trakan rat na banta ka jing koi ka jing khia ka ba ulai I Koblay badan bo baro badom jikut melong kathlong jong ka jing shai bad kabor jong I baro to ai hangi ya ka jing kemen bad ka jing klain banang shakri ya me kumunong bud ukon jong me ujisu ubi emar basenchar bad me lembar bensim bakut ublay jinom la jinom amen Sing pulih na kitab Exodus. Te u Amalek ulawan yele yaki Israel harifidim. U Moses ulaong hau Joshua. Tu jid yaki rangba jong pi bat kilet yele yau Amalek. Lasai ngan yeng hakliar ulum padu dingdu ublay hakti jonga. Kum tau Joshua ulale kumba u Moses ulaptaha u bat ulayale yau Amalek. Te u Moses u Aaron bat uhur lalit kiu syakliar ulum. Kadba u Moses ura yala kakti kila ki Israel. Kadba u Moses u penhiari la kakti ula u Amalek. Henry kikti u Moses kila sakrai. Umta kila shim uwe umau pat kila pensyong ya Moses halor jong u nang tau Aaron bat uhur kila kershan ya kikti jong u wei na kawai kaliang pat uwei pat na kawai pat kaliang kumta kikti jong u kila next camp hadu banda step kasi u Joshua ulamait len ya u Amalek bat ya kipat jong u taka serti wait lam kaktien jong u try Simnaga sam sispa arpuway nambar praspa lai pulai. Ngakmiki kmat sulum bagan wan gaji
Kaching pulai na kashtiba aropos bukoi cho Timotheus. Kalnong ka balai kot kat sao, hadu kalnong ka basao kot ka baar. Mapi pat pidei banyai skam haga jing hikai, pat gijingai pa pilayo. Namar pitip nanu pilayo hikai. Nadu dang kunlung pilanangi kaching tok bakoi katolong jong kaching penim. Kaching tok baro kalong kabala persat mensem do blay. Pat kalong kaba mentoy ban hikai ban sneng ban krau ban penbej penbha pat ban pensan hakahok kasot. Pat ban pentebit penbiang ya breu jong blay nakapenta kekamba bha baro. Hakmat ublay bat ukres Jisu. Uban wan man bisyare giba im mat gibayap. Pada kacingwan pau pada kabors im jong u. Ngakon tujur ya pi. Toya lap ya kaktin. Toya iban. La haba por ne haba om por. To dumok to kro. To kentu pato hikai. Klem tai. Kani kaktin utrai. Isomo yauble. Hallelujah. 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 Kaktin ublay kalong kabaim bat kabadan bor. Kabisyare kajing purkat. Pada kijing temu jong kadonu. Hallelujah. Utrad and rain card bat pi. Kajing pule na gospel kat kum Lukas. Jisu lakran haki kane ka farsi ba day bakide banduai barabor but bakim day bandu jinkerman hakaway kasnong don way unong bishar ubom septing yaw blay but ubom kensnab yaw obriw Hakata ka ju kasnong ladan ru ka kariu kentei ka bayaiwan shau da ka baong bishar hok yanga naba ubaban ben yanga slam uta unong bishar tre Henry ha ka bakadu ula prakat wala ngam tibru tiblay Henry na marba kane kariu kentei katlia yanga ngan pej bakan yo yala ki hok lem kumta dag bayawan kan pendik yanga ujisu long nangta tosnga bha ya kajing ong unong besar bom hok hato ublay umle hok ya ki breu ki bayam kerpat yu bat mid bat sngi hato ule thut banyarap yaki ngaong hapi un bishar hok ya ki kloi Henry hato khon ubreu shem jingej ha kapertei haba uwan the gospel will try ko hanmen ko para ha try Jesus Christ menta kapertei jingi kapertei teknologi kebaki ang ngiem ha kajuk keba ngi shukwa ngiyo marsinyo instant ki ang haktin parang instant dapi kwa sharu ngiyo instantly hang to hingiyo dapi kwa coffee ro ngilaban yo hang to hi namar ki kor ki machine ki ladan banle ladang ikwa ban tejang ro dang isu order naka ki online order ki lapoi hing imdon kam su ban lei hang no dum kam su ban penlut bakali ban penlut gabor ga jingi kapor ga jingi kalawan ha kejadi ying jingi lada pikwa jing bam ro su order na yo pila yo kalawan ha ying jungpi ha jing khang jungpi ha jing kabam jungpi hang to ngilaban yo ki barakot instantly
marsen mar ha ka porang bagi dan kam Henry mendakas ngipat ngiosnyo bau Jisu Ukraine Persia ya kato ka jinglong jongi ha kena ke juk ke pementa ngi kibru kiba kwa banyo marsen don kam tanga kwa mata ngada don kam mata ngaha banyo mata ban ngade banyo ya kata ke bang kwa Henry Jisu uhikai ngi pimdei balong kum kita kibriu dalelei ruem pidei balong kita kibriu ki badan ka jingyai sha bad ki jingyai ne kanai ka dekatin ko bau Jisu kran yang ai pi lang ba kanai ka farsi spang ka riu kan thei bad une unong besar bom hok ngitip bahakapor jong Jisu kine ki riu kan thei riu kan thei kamot dang yong ka briu ka bala ayap lok mo ka briu ka bala ayap lok ka riu kan thei aktin pareng takasai ka ong ka wido Henry ka gospel jing kasi pat kong ka riu kan thei ka bamot ka kan thei ka bala ayap lok no kane ka kan thei kine ki briu ki bala ayap lok no hakapor jong Jisu ki don she bon ke jing ha ke jing em ke jong ki ka badang kong ki sha akan tai ha ki briu ha ka imlang ka salang ki sha kan tai nang ta ki we ki pej po ye ki we ki pej po ye ki long kim don jing rangkat apo ka imlang ka salang ka jong ki nang dapat kine ki briu kine ki kun thai ha ka por jong Jisu kim yo ban shibanta ke ki kam ha ki imlang salang la ne ha kino ki kam apo ki imlang ka salang ka jong ki dei namar kane ka daw ba Jisu ha kane ka sngi upadan kam ya kane ka riu kan thei kan kum kanaksa bang ilong kita ki biyai ne ki bayai sha ha ka jing im ka junga ka jung pi kane ka riu kan thei kala saban ben ha ki nong shong paralok nong shong ka jung ka yo la se kala shakni ka khandau ka tap yo la se ka ying ka jung ka jing don ka jing em ka jung ka dei namar kata kadau kale chau ne unong besar bam hok ha baneng kong une unong besar bam hok kumbau sai long kumangitip baga gospel ka ong ba umlong ubreu ubating yoblei kumjuru septing ban tip ya ki breur kumju bat kumjuru sakwai pat ju wai hok ya ka bag ki breu ki don kam ban yo ka hok ka jongki kine lightly gada gajing snew ko ba one unong besar udan ha gajing im gajing Henry haba kane ka riu kan thei ka lek man ka pori u kali karpat sisngiru une unong besar umpatiaw ya ka kasin ka baaru umpatiaw ya ka kasin ka balairu umpatiaw ya ka kasin ka basauru Henry bon sen kane ka riu kan thei kayai ne bat kayai sha ha kata gajing lek jongka ban karpat yu ban kerpat yu ai ya ka badai hok inga besar hok uong ha bakhadu kane ka beru kan thei kwan pa pentut inga ban ka por dei namar kata kadau banga haban ai no ya ka hok ka jungka bat ngi tep baune nong besar bam hok uong ha gospel Jisu ubatai ka jingong ka jungol ngap Jisu ula ong hang nangta tos nga bahaya ke jing ong unong besar bom hok hato ublei unom le hok ya ki breu ki bayam kerpad ya med bat sngi ha bakhadu unong besar lengba ka jing yai ne bat ke jing ya sha jongane kare kun thei uyo ya kata ka jing tiblei ke jing ublei klempep un ai ya ka badai hok na banta ki khon ki jungu na banta ki pan ki jungu na banta ki jing thau ki jungu lada maki ki ai ne lada ki yai sha kum kane ka riu kun thei kane ga de ka ta jing ong jong une nong besar bom hok ha ka bakhadu ka bamod kane ga jing long jong kane ka riu kun thei ka pen tibru tiblei bad ka pen im hok ya une nong besar ha kasngi bakhadu jong ga jing im ga jong ko han men ko para ka bangi ngi haban ban im le ban le kat kum kana kusa ka bangi yo na ga gospel ka jing kai bangi yo na ga gospel ba mata kasngi kide kini ka atli hi ki jing bha ha ga jing im kristan ga jing ka jing ya sha bad ka jing ya ne ha ka
Hakikam jong ki apostol khat lai posau ko ong ka jing ai sha ha ka jing ai yu blai teng ngi ki khun ki jong u ngi ki jing thau ki jong blai ngi ngim la bandon ban yai sha ya ka jing i ka jong u kumang yong ma habang i pang habang i stom habang i don ha ka jing duk ka jing kerdu ngi ngim la bandon ka jing yai sha ngi duai hablei mantakas ngi wan sekretary sentar ngi wan bahagi jaga duai lane hai mene lane hai ketpla ngi pla ki pop gejungi habang la pla ki pop junga ngaku aba boleh weng no unsim no ya kana gejeng pang gejeng sitam gejunga gejeng gejeng kurdu gejunga ngi don kum kaneka kajeng mut laga gejeng kwa gejeng trang ha gejeng im gejungi hanreu jisu ong em tang sisni tang arsni ke padbiang hanrei pi habandon kata gejing yasha ha ka jingei ke jung pi ha ka jing e ke jung blai lengba kata gejing yasha ke jung pi lengba ka jing wan jung pi bonsen ha ki ying khoi kan tang ke jung ha ke sentala ne ha ke jing duai pan khia u blai unsa a ya ke e ke ba pi kwa kam ta me kata gejing kwat ke jing khia ke ba pi shem bonsen ngayo i ba ngatep ki breu jing hang ne ki wan tang sisin arsin dakimyo ya kata gajing kot gajing khia ka bagi don kam lane kata gajing duai karpat gajing ki gajing thmu jungki kisange ana banwan tang sisin arsen hanrei jisu ong konmen ko parakan mau igene ni ha bandon kata gajing yasha ha gajing duai gajingi ha gajing ngai gajingi ha gajing eit ka jong blai ladang idon klempep kumba ujokop ula ong ha ka lenong banengkong arposan ladang idon kata gajing yasha ha gajing duai jungi klempep nginyo ya gajing suk nginyo ya gajing map nginyo ya gajing lai lut but ya ki ki ba ngidon kam ha gajing im gajungi ko hanmen ko para kane gade kata gajing hikai jong kane gospel ke ba ngiyo sneo mata kasni kumbang o mane ngi bro ki ba kwa banyo mata ya ke bangidon kam hanrei kumba kane kareu kan thai ha gospel kalai thu yangi bangi dei banlong kita ki breu ki bayai ne ha ga jing duai ga jungi bangi dei ro banlong kita ki bayai sha ha ga jing shitom jungi lemda kumta ngi nginam la banyo ya kata ka bainong ka ba ublehi ulabu ulamang nak banta jungi we pai we dei namar kata ka daw ko hanmen ko para ha kana gasni habang iwan sakmat kaduan kedepat habang iwan banduai nagbanta kajing don kam gajungi habang iwan banduai nagbanta kajing don kam jung kaying kasam gajungi nang kong na sab yola se bat kum churo nagbanta kajing iman sim gajungi nagbanta kajing impha gajungi bat nagbanta kaburom gajungi ha kaperthai lawai iwan sakajing yaseng iwan banduai dei namar kine kidaw ladang ikwa banyo shisha kine ladang ikwa bakine kin sa urlong ha gajing im gajungi ni dai banlong kita ki breu ki bayai sha ki bayai ne ha gajing duai jungi tekumta ha kana gesngi abang itrwa yokpu bat kawan ngi trwa langru yalade kamtame bangilong kita ki breu ki bayai ne ha ki kamba baha jungi ban yai ne ha gajing duai jungi ban yai ne ha kita gajing temu baha jungi bat kumjuru bangilong kita ki bayai sha ha gajing gajing sitam ha gajing duai jungi wala dangi miyo man takasni klempep ladangi duai man kasni ladangi ai duai kin saurlong ha gajing im gajungi and hero yo Jesus Christ Shalom lai shalom amen tong yin yang ni plai la gajong gajing ngai Jim lai spa repuai Ooh.
ukir syablen Usyong raka kamon upa Unwat papat nisyar yangi Ngange naumen sembakun Habalan Katolik bakun Ajing mapop ajing mipan Pada jingim kabam cekun Amen Tongin ya duai Tongin ya duai ya blay kupa jengi ubasnya ubah banca skor ya kijing duai jong ki bai jong u Nakabentau kupa bakho jengi ubishap jengi killing do bagi katekes baka jing duai jengki shilente kan long kan nuksa ya kan hon lang brot jengki ngi kerpat emi kutrai Neger pa de me try nakabenta kan tei kristan jengi baka jing duai jengi ha ka jing le nyam sngi utrai kan du mi na du kadonot da ka jing e ngi kerpat emi kutrai Neger pa de me try nakabenta iwe pa iwe nangi baka jing kerpat baningkong jengi kat bangi duai kan long kamon jong blay ngi kerpat emi kutrai Neger pa de me try nakabenta ki yeng kesam kristan jengi baka jing pule baka jing pusan ni ka jing tho bakhoi ha ki yeng jongi kandup kalalong ka jing mlien man kasngi ngi kerpat emi kutrai Neger pa de me try nakabenta ki breu baro bada ka jing sngot ho ya ka jing telot kindup hai sha ublei da ka jing duai batang ma u ubala ban pen em ni ki ngi kerpat emi kutrai Neger pa de me try Iwan rak mar play track and rat abanta kaying kasem gajungi imei pa gehmen ke para kikur kikha kilo ki jor gajungi yola se kaying kasem gajungi gadan kami gajung kurku gajung play ngi dua nak banta jungki khamtame bekin yo ikata gajung ko gajung kia hagelan kamet bat kaman sim ngi kerpa de me ko try Ni dua nak benta kain kesam jong I Emil Dawalang badu Charles Mauli bad barok ki kon ki jengki kam tam e bakin yo gata ga jing ko ga jing khia bad ga jing te brew ga jing te blay kam tam nak banta Emil da bad I Balinsha badan hapen ga jing shitam kamet bad kaman sem ni kerpa de me go try nak benta kain kasem jong I dol si nong klau bad ki kon ki jing ki baro bablay dragon rat un ri kandong iki un lagi ki nak jema ga jiman sau undai ki bad un ai ki ga jing koi ga jing khia akalang kamet bad kaman sem ni kerpa de me go try I duwai kerpang en abanta kain kasem kam tam en abanta I kong sinovia nong klau kum bablay dragon rat ula kener ki jing I ula ai ga jing koi ga jing khia na ga jing pang ga jing I to ngi ai ngoi blade train rat na banta ga nek kampala ka bawla le na banta jungi ba nong nang ba unang ri na kan nang suma susui I ha ka ta jing koi jing khia ka ba ula ai ha I ngi gar pa de me ko try ni wan rak maru jisu ya ka jing kwa ka jing trang ka jungi kam tam e bangi la balong kita ki brew ki biasa ki beri ki biane ha ka jing duai ka jungi ha ka jing imba ha jungi ba ha ka jing tumu Bangidon hagajing im gajungi. Ngi kerpa de me ko try. Kok pa ai ba man sim jong me unya lam yangi hagajing duai jungi. Dak ba shanya lot hame. Ngi la ban job ya kinong shun jong ka jing pan im jungi lang ba Chris try jungi. Amen. Laispa and Repusan.
Iwanai Nguya mitra, Iwanai nguya mitra, Iwanai nguya mitra, Iwanai nguya mitra, Tushimuleuku, Bagi terwahame, Tushim kadikawai, Iyai sewayame, Tukian kutrai kijing terwa, Iyai sewayame, Bagi terwahame, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Doshim dorujongi, Bagi terwahame, Doshim tinggi jongi, Iyai sewayame, Tukian kutrai kijing terwa, Iyai sewayame, Bagi terwahame, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai. Tuduai ko para bagaj kenya jenga bajung pi kalong bapadang hun akmad blay pa badan bor baro. Ko kpa to priang ya gijing terwa jong kane kaing kasem jong me da gijing sngengu na gbanta gijing bha jong me ba to penlong ya ka jing duai jong i ha kane kayu kris kwa pan sngu bha ya me ngipan ya kane lang ba kris utrai jong i amen. Utrai dan ringkat bat pi to kentu wila kidanut Continue ki shau to ngin ai ngu utrai blay jong i Kasang hokbat kade. da shisha kalong kabashong hok bat kabadei kadeti jingi bat gajing panem yangi haman lakapor bat kajaka ban aingu yame ko kan rat ko kpa bukhuj ko blay badan bor bat bom jikut namar ngitip ba kadei ka buram bakrau jongme ba melawan ban yarab yangi ki breu bayap da gajing long blay jongme kat hadu ba me la saindur ba gajing penkia yangi kanwan na ka jinglong bayap jongi hi lang ba tra jongi u Jesus Christ lang ba jong u ka kanhun jong ki angel ka mane ka burom jong me bat ka kmen akma jong me junom to ai ba ki sur jongi ro ngi duai kin ya so bat bakin ya rwai lang da ga jing kmen ka ba ngi pen bana bakudu try bakudu play ipai neng ba percaya kita jaga muram jombe turwayu play sana kapor bakaburo turwayu play sana Hosanna to know Yaroyu tabawan akan terjeng putra Nengbat terjeng bidang jaga burang jombe Turwayu feyo sana kabor bakaburo Turwayu leyo
sha melong bakoi ko trai ka thame jong ka jing khoi ba ro namar kata ngi karpa de me topan khoi topan kantang ya kene ka jing trwa jingi dag ba pha ya man sim jong me kum kam jer halor jong ki ba kin dup klalong yangi kamet bat kasnam jong trai jingi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula priang ya gajing syasutam ula shim yokpu badak bangu yame ula kedia yu badal ai hala gisandran uang to shim batabam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya keban IT na kebenta jongpi Hakaju kurkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak bangu biang eme ula ai halag sunran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong kajitang batmai batbom jukut yak ban penmi na kebenta jong pi bat jong kibabun yak ban map ikipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing mia jong kajing ngej Pipen gna Kajing ya to make or try Bani plan Ya kajing ni pa jong me Adu pamet Namar kata ngi gapan menta ya gajing yap gajing mipa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing im bad ya kukuri jong gajing penim ngi daingu aidem namar menyew yungi babit banyang hakmat jume bad ban sakri me dak bas ngeurit ngi kerpa de me bangi bayo benta hakamet bad kasna mukres ngin long kiba lapan itali ka we daw man sim bakot to kan mau kotra ya kabalang jume kabala priang hasatla keperthai batopan janai yaka ha ka jingit rangkat ber Francis pa bakho jingi Victor Archbishop Father Anselm who administrator jingi badbaro kilingda to kan maulem ru yaki hanman ki para shenrang bad kantei ki bal yathia dag bakerman ha ka jing mipat bad ya baro ki bal khladno ha ka jingi snei jongme to priang yaki sha ka jing shai ka khmat jongme to isna yangi baro ngi karpa de me knang ba rangkat bat kamria thasati bakhut kakmi jong blai ujesa bakhut ukurim jongka ki apostol bakhut bat baro kirukut ki balapan sngubhaya me pateng la pateng ngi dablong ki babit banyo bantalam ha ga jing imbam jukut bat bangin yaro bat pandan borom yame da khun jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long hame ublei pa badan bor ha ka jingya long ka wei jong man sim bakoi baro ka boram bat ka jingya ra junam la junam amen kumlah hukum yingi dau nong panem bat kumbalai hika haingi raktin blai ngi nod ban ong kok pa jongi ba reng kalong bakoi ka teng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendo kum ba ha bneng tai ngi man ta ka jing ngi kring kang jungi kum ba ngi ro ma be ka bless ne ngi pad wad ya la mi ngi sha ka jing pan soi han re de pan la ngi na ka bas ne to pan la ngi kerpat ko trai na ka jing sneu ba ro ha ka jing subon jong me to a jing suk jing san ha kis ngi jungi Knang ba da ka jingi rab bat ka jingi snei jume ngin lai barabor na kapop
bangin yo jing ya da na gijing jenjar baro kat ba ngid ngap kmelenti ya gijing kermen bakoy bar gijing wan pat jong no panim jungi o Jesus Christ Nama kajume kalong kahima kajume kalong kono kapram chunong la chunong kotra Jesus Christ me balong haki apostol jung me kajing suk ngai epi kajing suk jung ang ayapi wat pe ye ki pop jungi Henry kajing e jong kabalang jung me badha kajing subon jung me ta ai haka ye kajing suk bad kajing terli kawai kat kum kamon jung me ma me ubi bad basanchar junam la junam amen kajing suk utrai kandan barabor ringkat bad pi Dong ini terwa ya kada kajing suk iway highway pat. Kukulang produble Beruba kiki poka percaya Hak mi ukulang brod jong blay hak mi ubukit no ya ki pop jong pertei suk kito ki ya ki balakot shaga jing khawai jong ukulang brod Rad am jong pop bemerunga Ray chuang dan kiti kamet sim jinga kan sakya hi kamet berkas nama Chris kan ray kalam ni shaga jing juga
Tongin ya duai. Kokpa ngi la le niam ya kane kayuk res rengkat badukun jung me. Ai ba gejing duai jung u kan pen klain ya gejing ngai jungi bad kan pen nes kam ya gejing shan ya jungi hame. Uba im bad basun syar junam la junam. Amen. Utra dan ringkat bat pi. Ublay badan barbaron kurkui pi. Ukpa badukun badaman sem bakut. Amen. Tulay suk ya roya trai daga jeng im jung pi. Yesus namu ya ublay. Sim jingruai nambar saus pak kendai. Saus pak kendai.
today. I can turun dan kasih. God ingin ku try today. I can one bangsa bagi. Ring yang isyami dan kajingi Wangin na pandigarya Kajingi don't try to tell I can turn Ram hau pa betul kun hamat sim bakui kembali long ba menikong kunjung mencapai para boy jinom lai jinom amin. God hun kui tamu Jisu, God hun batelem jengko Maria, God Joseph bakui, God Michael bakui, God Gabriel bakui, God Rafael bakui, God Angel bakui bakui barok. Harus tempat berpun bersih bakui. Amin. And your Lord, Christ Jesus Christ.